Ka kerwak kubor nau ba madiak lalu yau ba shan lang war jeri hadin gijing sha bet seng nok jong un na ka seng Voice of the People Party VPP tonginya ngam nda ka bu borom yipi pastor ngalas ngam ha kijing kren kijong pi sisin ngam sneu kum badai bat hoj don hero ka badai bat pi ong shapang kamut ayu disciplinary action hanrai de kaman sim sneu khia ngas ngeu ba nga haban kren ai halor kini kijing kren jong pi pi ong ba phimi chakakam san hima sima ndai ba pi kwa ban chakri ya ka jat ban riu na ka banta ban pan kiu ya ka yok ka kon ban nyaram ya kilong ying ki badung ban ru ban pan kala ya kur kom par khat par dan bat ngim dai ban long ki bakhim jingmun ka jubab halor kene kamat hato ki tai ki ju ki jing par khat ki jong pi hato kim dai ki ju se ki jing yo i changai jong ka party VPP habanga ngap jingkren jong pi halor ki tai ki mat wat upai ba ru ul klumat jingmun balai pi don problem bat kita gimat haba kilong kiju ki ideologi ne pi kimi lenti ba ka VPP kan implement no ya kita gimat menta no se kumno kan implement haba kampat poi ha kabor ban pen kerla ya kur kom perkhat perdan bat ngim dei ban long ki bakhim jungmun ka jubab halor kita gimat ha ka jing shisha balang ba ki jing hikai ba aden shapang kam san hima sima hapok ka briu hanyau trem kumno banjit ya kinong mikman kumno ba omdai syu ban syathit ha ka bor pisa ha ka por election kumno ka jala ka kaladung kat ni nakadaw ki bam sab bampong ba syarkai ha po ka jala bat ki babun ba ki wei pat ki jing hikai upai ba upai phang bat ngiyo i ya ka jing kala ha kur kom perkat perdan jong upai ba ne pi ong ki jing hikai jong ba arden ki dei ki jing hikai bakla ladaw ba arden u hikai bakla ki bun ba ki ru syempang ki khau perkhat ki hab ya ki hijing hika jong uba arden te kumno kin om kan thok persha ya uba arden hanrai ngarati kenap ha ba ka VPP ka yo ka jingkershan upai ba daina ka daw ba kilas ngothu bat kila kala ka rukom perkhat jong ki shapang ka politics hapo ka jala mekhalia daina ka ta ka daw ko VPP ka yo ka strong support na upai ba piong ba hadin ki election arjar apulai ke party VPP kala pherban naka ai bakalong ha kapor bakasdang ka jubab halor katai kaman ngalak ban ong da ka bati kena bakau party VPP ha kapor bakadang sedang kalong kumito ikunlung bahabat syudi dawai tang da kadut namar kampat ya dan tiba ki khawa kunlung kimpat lakyat pha bat daina kata kadaw mano barung sepok kaseng kampat dalak pha pan bisar mano balong purely intact bat ki ideologi ki jongka bat mano balongs indifference ya kinong rim bakayeng hanrai kan nang ya lenti suki ka true colors jong ki breu ki bakamut bakin long ki resort baklan jongka pen ban ka babe ngam atatin bakari kerets bapleng omdon barok ki balong batnya sengotu jengmun bat kinong rim bakayeng tingim palahi barabor kapor kadai ka arawaisa baklan bha bantip haoi kapor ka basdang long syu pasal rukom long dokon kumba piong bat hadin pat kapor kal batai bat ka hikai kumno enrong dokot syapok ka party piong ba ka VPP ka kiu nagadaw jong ka sobote chmo ya kiwai pat ki party hapo jela kumba ka BJP ka kiu ba ka sobote ya ka kongres ka jubab halor ketai kamat ngalong wei negeri pat ba bomjuk kamfel ban pet ya ka clean politics bahikai ba arden ka inga syem ba kinang elam san hima sima kidai maki ki basat nokong halor ka jingkren uba arden lada omdon uba arden ban expose ne ban thatrong syak parthai ya ki kam pen bit pat ba jong ki wei pat kinang elam ngatharai upat ba ka bri hunyau trip unnek sa ha ka jingdum bat jingbi hadu mentah ki jing shisha ki baw ba arden uhikai bat uthat madannya ki kampen bit pat ba jong ki wei pat kinong elam kapalong ba kitai ki basha that kin kawang kti sendon yaw ba arden dakumne bat kumtai te haba kami kat maktin piong ba kadai ka sabotage ngimju yoi mano ubanot ban ken persha ya ki bomdai laitang ba arden pikmi lanti ba unong elam kum uba arden un compromise ya ka jing shisha ba yoi na kumno ka partai barok kawai katip syakadar baw ba arden ukren ya kijing shisha nakadaw bakren ya kijing shisha pikot sabotage nakadaw baw ba arden usaj ya kijing keno klem nong rim persya ya u pikot baka VPP tang maka ka bahong
Wat piru menta phimi ban pensyai pat ba ban defense yalade te phimut bau ba Arden nei ka WPP kam don hok ban defense yalade haba ka defense piong ba ka sneu hok bat kiwei ki ba kelas sudah ka bomla berlong pi pastor nda ka baburam ye pi pikali hato ka WPP ka dai ka sang san bathai nei ka sang phalang nei ka kan honiam ka jubab halor ka tai gaman uba Arden ol pensyai pat ba ka WPP kam dai tang ka sang san bathai ka bami sisin san snem hanrei ka WPP ha ka jok por ka dai ka people's movement ka badon rakat bad upat ba ha ki por baro imat pimpat sengap ha ka ei bau ba Arden operta cekipat ba piong ha bapej i kumba ki kan huniam nda ka bakreu ha ka por syak tengan uba Arden halor ke reservation polisi ka jubab halor ke tai gamat ko pastor da ka baburom pilak mo ban khang ye kamon upat ba ban pelong jiduai ha platform sendon ha gipor bau ba Arden usyak tengan ha ka ju kapor ka WPP kam syam khang ya no ru ban penpau ya ke cing sneu bekenja masim cemki sya oblai uba kinget ha ka tu kapor u Hindu u Muslim ka seng khasi kim don kano ke jing khang lat ladaki kwa bandawai ha ka ta kapor upat ba udon ka hok ka expressions pio ine empat dagi peu hajar upat ba umi ha ka tu kapor ha tu don jing klumar don jing ya syok ya dan ha pedeng ukasi bat ukaro te kum no ken piong ba kadai kum giken huniam ka bom sneu ya hap hi pastor iman ba phila kiu dom palat te piong ki ba criticize ya ka WP and be no na ka jela changi kata te ka bom la ban long da lele ru em ki don arjat ki criticisms ka wei ka destructive criticisms bat ka wei ka constructive criticisms ki no ngelam WP pin underestimate yaki bakin le kumta kumba piong te kala like sebapalan we welcome all criticisms bat ngimla hero ban like nagata tamba ki constructive criticisms ki longkum kading ban nang pen prang shu iya ki jinglai lenti ke jongka tangkawai ka banga monjur bat pi kadai ka disciplinary action kin ha oi te ka baburom ya kinang elam ka WP kila dai ban khot ban ya selok shwa bat pi kumuwei na kinang elam lada ban ai ka show cause notice ya pi ha oi ngam tip la kilale kumta nei kumno hanrei piong ki klem le lada ki klem le te nang nei sakmat kham tam ye kinoi lam lada kalam bakile tam ka habi ban call explanation king hadin gata sashim action part ya ki bom ya kum ka ideology jongka ngan pangkut te ka boong no one is perfect upastoru umdai ubajanai bat ka WPP ru kamdai ka bajanai wat ngi persang ban ya be sya ka bajanai kabang amut ban ong lada pastor ulap ya ki flow ka WPP om dai ken ban sngap ne ban syuthat madan klem dai kan du shwai ya ka parti ban ya phaliu jingmun ka parti hi haban sngau tho ba dai halor ke individuals te dai individual ken ban wan ya kendu ya kenau lam ban ya ta i wai ye i wai pan ti badu kan no mo pastor uladep ya selok bat ki parti leaders kublai shibun pastor kitai haneng dai tang gijing persang jonga ban pensyai pat ba khenang ba upat ba umdai ban sya yalam bakla da kum ne bat kum tai